Hello viewers, ngapediang subha ya fi sin pat shagani ka channel. Agari ka janmi aka kerteng ka batiang tam jong Jesus Christ nong penim. Tika jingkran ka bangan ai fi menta kalong shapang ka ban ya daka jingat daka jing snow. Pi habo blay uthaw yanga ya fi uthaw ngi kibriu. Wa yangi ka jing snow mo kata emotions ini kita feelings ha tin parang gila bonong why you kan ka intellect ini ka bangila ban sngau thu daga bor perkhat kini kimdei kiba kiba snew ma ko bonong pin rei bonong pi why yangi ka tin jong blairu nakata daw kini ki jing snow jungi kidi ki bo blairu why bat ka jing perkhat jungi ru kidi ki bo blairu why rei ngan itu pi balada day bangin ya hakani jing ya kristan bagini ban job haka jinglong min sim jungi bangin kiu she taki kerdan she taka clear jong kilo ngimla ban ya tang daka jing start jungi ban ngimla ban ya tang daka jing snow jungi ru ladang ile umta ana itu fi para bangin saklam no ni ba what do Jesus Christ ma what do Jesus haba one haka percaya one haka jinglong do but udan ya kan ga jing snow bun sin gibri kim snow thu eta kinamot bau Jesus Christ de blai ula ban chuan ban chu syak ba umto mo handreng ani thu ipi but what do Jesus Christ ru what do Jesus Christ udan ya kata ka feelings ya ga jing long do but kam bun sin pinapat how Jesus Christ ru kan ga jing snow chu kala ele ban khang persya ya ka ka bra tho ti jong blai ban le ya ka mon jong blai but sin ga ki jing sngau jongi ladam pen khu ladam long gat kum ti jong blai ladang I ai la ki jing sngau jongi bakin ya shwai ka ti jong blai ginum la ban le ka mon jong blai tu ngine pet u Jesus Christ ngine pet nuksan u Jesus Christ kum no ba baki jing sngau ngine pet shwa na Jesus Christ kum no baki jing snow jongi ki jing snow jong Jesus Christ kelas dang ban pendu yu wat bom let shira ding na Calvary pi ka jing snow tentang ka bun ka jing snow tentang ru kala ban rong oh nga snow la mata da jing snow ban le lo ki hanai dal ayat kita ki jing snow dal ai kendu ki jing nganong fi ka jing snow tentang ru ka pendu jing kerman kadang di jing snow tentang snow kumbala snow ban le lo ki kadang ka puar pat ki jing snow jongi tu ki jing snow jongi kita rela dang ya ta ka jing snow ki feelings no nginum position ni to ngi pet yo Jesus Christ na ka gospel u Matthias ngin pet kal nong ka ba arp riu ka khat ka balai pun riu ter ka itu u Jesus duai ha ka per Gethsemane al nong ba lai pun riu ko omni anda kum tau Jesus lawan bat ki shaga jaka ka bagi khat Gethsemane baru wang haki senran tu ya shong hang ni kat bangan dalet hang tai baduai dewa ula shim lam batu ya Petrus badi armut ki khud u sebedi ula sedang bat sngau si bat ban sngau kordet haba kumta ula ong haki kamen sim jama ka sngau pisa kat bat sayap ya shong hang ni tu ya ap ru lam bat nga u Jesus Christ khani ka por ula tip u Jesus Christ tip ba wan chani ka perthai udai ban le sha yap ha ga ding na Calvary la tho ha ka tin jong blai bo ha ban le ka ta man jong pa bo udai ban let long kum tu lang kanya ba khlam pop khlam thok bria rei Hashwa ka tu ka sngi ngano pi ka tu ka janmi na bo let sha Gethsemane galawan ka jing sngau kordet pi kini ka jing sngau ngano dei bo jisu dan ka jing sngau dan ko mangi ki brio lai thu ka tin jong blai bo la ya ding ba shiti ka brio thu bo de khon u blai bla kham pop kham thok bria re dan ka jing sngau ko mo brio hani ula sngau kordet ka Bible ka wong no sedang bat sngau sik bat sngau kordet pi amu perkhat kumno ban syak sempat ngano fi ban syak sanar ban syak sempat di syabuk
Boleh kalau awan ka jing sngau na fi ka sngau kordet ka sngau pisa. Bahaba kum tau la ong haki kamen sim jama ga sngau pisa kat ke ban sayap. Ya syong hang ni to ya abru lam bak ni. Haba ula let shua kendiat ula dam da pelut bat ula duai. Udah ko pa jama la dan kala tu ai bakani ka khuri kan yo lat no nanga. Penban kum bangamon manga Henry tang kumba memon. Pi hu Jisu dan ga jing sngau. Baik ka jing ya per apa nang Jisu baru Petrus. Yang penih ni tang kendet shua ka to iyo Petrus sang ni. Petrus uang gumno, Petrus dan kajing sengau Petrus wana Yesus Kristus uang gumno uang yau Yesus Kristus uang ladah kiwai kita iban len ru nganum len uang ngan len banyak papi uang yang Petrus kurang nak kajing slur so klan uang ngan len lambat me uang nganum dalai ru nganum len ladah kiwai kilan ru. Pet kat ka balai kulai ka omno Petrus udah ayatu te ula am hau ladaki barok kin thut nami ngatingan thut lanu Jisu la am hau shisha shang ong hame hakani ka miet shaba pat riu siar manlan yanga laisin Petrus kat balai pustan Petrus la am hau lakat day yanga ban yakno lambat me ngan lan satya yame kum juru kila ang kisenran barok pi Petrus long lau ha kajing sngau jang Petrus ngau klan ma uang tau nganum lan bat kiti weiru kisenran kia but lang yo Petrus hanrai ka ai ka baja ka baudan ba ujisngu ka pos ngau klan ngau la badang ya dan lang pat ikendu kijing hanrai na lawan pijayu Petrus min pinsalap bau dalalet nak kiam yo Jesus Christ haba kawan tu kena kentai gitu syakri kau ari mamer mamdai madan bau tu bau Jisu mer mamdan lang bau lawan ka jis ngau man fi jis ngau syakti lalan fi para banget mga mafi la gile ministry na fi gile kam ya syakri jang oblay la gile da ka jis ngau ringia da ka jis ngau bangi ngau lang daldi but sing ngau syok shit ngau lang bandar lawan ki jinge kato ka jing sngau ni sngau tan ai tu hi para bangat mentaro habang asna ya kaniga video nam ngam sngau kwa wan sna ya kaniga video ai tu hi ka jing sngau kan kwa balai namar ya kaniga video maladap sna shwa ban pelak kaniga ladap sna shwa ka ko ka singal akuran ai tu pi udu no utu mouthpiece udu mouthpiece utu ugrenaro ba ai mic microphone mo uban kam ai bahai kan ka sound la du no kidan ki attacks kan pi man pelak ni video kidan ka jibun attacks man kre kam jong blai kam de ka basuk pakala pun du jingkerman kan pi ban keren ni kan video ban pelak tu gibon kijing pen sngau no pi reng ong tragis no pen sngau manta no pen sngau kita nama ngarang ya iki jinge reng pen sngau ngan le baik ya kamon jong me man keren ya kitin jong blai tengah keren ya fi haki jing sngau bangam sngau kwa ban keren ni video rai da jing aya jong blai ngakwa ban pen ko ngo ya kitin jong blai manga sutu dan mano banu da pedang jong fi ki badan kam ni kan ni video ki ba pet mentakin sayok men sim kam dei ha pen jak ya jing sngau ngan rai ngana perkhat ya ka e ka bau blai ha nga ban le piu Jesus Kristus aba ulet la ong ba sngau kwa te wong no da duai ho kupa namar la sngau kordet palan hawa lelet shwa kendiat la dam pulak bad la duai udah ang kupa janga la da dan la tu ai bakan ni ka khuri kan yo lat no nanga pi kan yo lat no duai hari Jesus Kristus hawa ulet duai ulet no kumbangaman mga hanrai kumbamemon pai Petrus haba syak ya gitu jing anong pi haba syak haba kiwan gitu beriban accuse you ne ban ong bau dong nong bu jong Jesus khamlat chi jing duai tega principle nga kwa ban pen ni bahau Jesus Kristus udan ka jing sngau ndre ule kumno pi haba pi dan ka jing sngau ndai bangin shu panyap ka jing sngau
bangin bangim dan ga jing sngo gini ba pha bo blei bu ladam dan jing sngo to bule long normal ro Jesus Christ ro ko mu brio wan ka perthai nong udai 100% God kyang 100% ma hakani ga jing long do jong dan ga jing sngo brio but shim deny ne shim len ya kata ga jing sngo ka baning kong lada pidan ga jing sngo ka ba phim sngo la ban tre kam blei kidan gi por ni tang pi sngo lo sngo hai tang mo sngo shong shit ham no kini jing sngo jungi orang ngidi ban rap show blai kum jisu ra ule kum no jisu kum kwa ban le daka jing sngo jung sngo kwa ban le cha ta jing ban le sha sa nar uda yu blai wang tu ai bakan ka lada kalong kam jung wang no tu ai bakan ka khuri lada dan kalat wang lada dan kalat ko kpa junga lada dan kalat tu ai bakan ka khuri kan yo lat no anga pi kam shim deny kini ki jing sngo re wan ban ra shu blai kupa we are two kini ki ai kupa we are kran para ngai manga ko fi ni hak ban ya two ho blai bagi dan kini ki jing sngo tolak jung ki jing sngo bam la jung ni hak ban ya two kom bang ilong ni wan khmat jung blai om ban bu re ngar ngawan akan gapor om bah sngo ban la kupa ban tre try jing sngo wan ban ya two ya me kini ki jing sngo bisa kam sim jung baka banganang keren na ga kata jing sngo that jama ka jakno na marbale ngayo bor na kan katin jong blay kat banganang shakuri fi ngai thu ka ga bangalong ta but kai ga bajang no haba let shaka jing duai kadan ka bor na blay haba pi sngo ko man la let shiki jing duai wat let shano wa blay un sa pha yo angel jumu yo nong era pinomi i nga nong pi rei pini i ba blay u pha ya u angel ngi hang ni habau Jesus Christ ngi hang ni haga gospel Lucas habau let shall get sama ngi tho hang no kum ni pat u jisu let biang pat ikada gijing kordet wong biang no anda kum ta ti ula kan ria no naki kat shisin padamau ti habau la dem haki kho si ula duai ula ko kpa la dame man tu pan phai no ikani ka khuri nanga hanrai ya kaman jonga hanrai ya kaman jong mi en le hamta la mi pau hau angel na benang ubada pensat itu pi habo Jesus Christ wi thu igini gi jinge au pa wang rei udwai knu wang ya ka man jonga ko pa bani han rei ya ka man jong mi ko pa but habo ong tang no habo ulai ulawan mi u angel ba hamta ti la mi pau u angel na benang uda pensat u pi uda pensat bor ladang ilet show blai gi jing duai nong pi ngim sa gitu gi jing snong nong pha yu angel ban pensat bor ni pi u blai shim wang ya na pi na kan ka perthai ban sha gi gi jing ja ni ha ban ya nang bawa Jesus Christ hadin bau pensat bor angel ru pat kala ja yu hakas khat ka basau sa wang ti bau dan haka jing pisa men sim bajur kadan kan ga jing pisa men sim bajur ulah duai kam shit ham shibune pat kat nang pisa kam sim kat tau nang duai shit ham Jesus Christ kai ka ba kan nuksa bangi no Jesus Christ u duai shit ham shushu shibune ong tikas app ju kala long kum ki jingjao ka snam ka balang kita ha ka kendau pi hadu bau duai shit ham kat kanang kata jing tunjuk bawan ki kum ban bonumle ka manju pa sau pusan kong ti habau la yang nak kata ka baduai lawan ki sendran jungu baula shabiki bagi dayo thia nak ba sngosi ula ong tikki balai ba piyo thia ti yang jat ya duai ru yo ba phin amha ga jing chai pi hadin bau Jesus Christ u jap ik ti jing snow nak ba let ban dam ki jing duai da bo duai ong fi ka lat ka tu ka jing snow si but pin pet khat khat ga ba sau punyo habala kem ni shim la chap ting shu Hari Petrus uklam le ta ki kham sharai duai gini gisenran ki syukuran dengan Jesus klan. Bar kila lenno yu Jesus Christ kadi kan nuksa ya rai fi para man. Nginom la ban lat ni gini Jesus si Jesus jinjang. Nginom la abang iwan ya kendu gini teng iswa ban dan lat syu ini. Hari abang ile kum bau le Jesus Christ ni let bat kita gi Jesus ban itu ni duai shit ram apa ngi Jesus ni pentip syu kupa bah banang. Ni shim ya kaktin jong blai ban ong try ngan kloi ban le ka mon jong ni ba pin lap ama pi puli kaktin jong blai pinang le kum ta nong pi ba ban le ka mon jong blai pi duai be ka mon jong blai pi duai kaktin jong blai ba pin salap bo blai un ai bor hapre gini gi jing so kordet jong pi para banget kat nang keren nang yo bor ta
kala jak atau ka jing sngau bangan umle ka man jong blai film tip ka no para bangat ngai ngap kwa ban yetu fi om ba ksuk ban syukran na youtube ngam kran tang na youtube mai tu fi kani galong tak arpo persen ngam buon ka bangi kran ka dei ka ba ni lek banyalap ya gospel pen duai diberi bapang pen dube kita men sim paman belam ska jikla ka mot ki buon ngap le ngan itu pi ngap pen tip su Jesus Christ ho ngam dan ka jikso dan kita ka jikso ka banum le ka man jong blai reka pa nang kran ikti jong blai kita ka jikso jong lapen khut no yang ada ka ktin jong blai la direct no igini ka jikso jong la direct no igini ka jik perkhat jong dah ketien jong blai bang berduai apa chatbot wa kublai sibun nama takkan ka video ba fin snap manget dan manu ni badan ka jing snow si ka jing ku slai na hidapan keren na ketien jong blai let's say fi snow shap tim pile kom na bi snow shap tim pile man shim na ketien jong blai pinang try kan ka jing snow shap tim kan han roi try nga duai halor kan ketien ba ketien jong blai ka mem shim la ai ngau man sim jong jing shap tim jong kai Dre jong ka bor jong ka jing ma jing kan atkar ta pinda le ta pin duai kan ong pi kanwan ka jing slur pi pin dak ran ya kti jong le pisgo ku slai pi de ban puli na ka pisgo ku slai ya ka e ka ban sawan pim la pendap ni ki khu ni kti kawan ka jing sngo pi re pi de ban puli na ka gospel Matias kal no ban rio arpusan ter ka bai tu wat ku slai pi boleh sependap lada yang gisim benang upsai pirun sependap pilih ban keren ban duai am dei ban yak di tu jing sngo jong pi lada piak tu jing sngo jong pi sultan unyo ban penhak pi bagi tu jing sngo jong pi kin sepenwan orlong am ya ka jing ya ka miracle rei jing ja bas sngo si nah ta dawi dei ban keren persyak ya kita jing sngo si jong da ka ti jong lagi dei ban pen khut ya ti jong lagi dei ban dan ya ka ti jong lagi dei ban dap mana bahang tang ilang ban yak ka jing im kristan rei nginum lah banyak cakap parong ni dan ya ketin ni dan yang mensim ni ban duai ni ban dak tu mensim aku dah ketin jong blai tu yero try viewers wala ka sound si kamlong baham tamaladu itu gitiar rengan net ba boleh minister fi dah kan ketin when I bore fi kan kan ketin da like da share kan video da subscribe but I hit the notification button no nek si vidan ka jingpang pi sngau ba palat tu jingpang roi keren persyak tura ji sungal long khia tura ji su medan rekat nga kumba me masyak ka ding fna kalmari ka pang roi tura me syak me pet syak e ka manjong pangar man pet me ji sukres kumba me la syak kti jong blai kong tu syak kemen pi vidan ki jing tenju le si ka jing sngau jong pi ka kwa roi keren te keren persyak itu ka jing sngau jong pi ang tura ji su ka ktien jong me ka tungan le kemen ngan syak kemen pini i bagi tu jing sngau jong pikin sa ja ki tu jing sngau thai ki jing sngau e kan sawan ka ktin jong blai pisa dan no kata ka jing dap do men sim khu oh ya ro e try na men ta ka buram jong blai ya ro e try